India mi channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Ukraine ka long ka balapan kriya banyo e ka jingyate ba kambon bat ka US ha ka baya day ba ka jingban poi ke tiar siat ka ba kan thopru e ke tiar siat ki bala ban siat jangai nalor ka jingyate kular ka bala don lupa ka bal long khandai 4 billion ong president Volodymyr Zelensky Zelensky ula ong ba syam lala banya sam ya ki jingte ba khamnya namar ba ula yakren bat ki nong tho khubor hakwi ha ka singi sajan balala ka Ukraine menta ka shanya hala ka jong ka bor ha ki jingale ha ki jaka suin kamtam e ha ki drone banther sha ki thong jong ki sipai bat ki jaka trikam boarding ki badon chapo uput usam jong ka Russia ka kanhun jong ka Ukraine kandon ka jingyalang bat ka US ha ka bakut jong uni ubanai lani ha ka bas dang jong ubanai resau ban wanna ka benta ban pentrikam shisha ya ka jingyate kular bantiet ikitiar ya le ong Zelensky ya kilenti bajleu la menjor bat president ka US u Donald Trump ha ka jingyalang shaba jong ka UN General Assembly ha ka ne ka tayo balada ula banrap